ki la pynjan ïa kane ka election MDC kaba la dei ban long naduh mynshem snem. Ki dei kiba ïeng shatei ruh lada ki kwah ban don bynta ha kane ka thma, wan hiar lang shane. Hynrei lada phi kwah ban long tang ki nongpeitkai ïa kane ka thma, phi lah ban ïeng hangto kum ki nongpeitkai, ngim don ei ei ban ong. Namar ka thma ka dei na bynta ki longdien, ki mandien, ki jong nga ki jong phi. Hiar shane shapoh, tur shane ryngkat bad ngi ki nongïalam, ngin ïa pyrta lang. Kito kiba ym lah ban pyrta, kiba don ha ki ïing ki sem lehse ki lah ban ïa pyrta nangto. Bad ka por ba ngi pyrta ngin ïa rah ïa ki kti ki jong ngi ban pyni ba ngi pyrta naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem. Ka Mairang ka la pynjop don burom ha ka MP, ka Mairang kan ai biang ka jingjop ïa u Prah ha kane ka MDC election kaba mynta. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ha kane ka por kaba mynta ïa ka shap ka jong ka party, kaba long ka shap kaba u paidbah u ïeit eh. La ha sor ne nongkyndong, la kiba riewspah ne kiba duk, la ki khynnah ne ki tymmen, ki ïeit ban pynmih ïa ka kyrteng jong u Prah na ka shyntur ka jong ki. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Bad ka por ba ngi pyrta, to ngin ïa rah ruh ïa ki kti ka jong ngi kum ka dak jong ka jingkyrshan kaba mih naduh ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien ngin pyrta kham jam. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun. 24 tarik ngin ïa shah jingjop ban wanrah ka jingkylla ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun ïa ka